hadin ke jing yok jing tip na kalian jing kum kaseng ngilawan menta kasngi bat kai ke bana kalian jing kum kaseng ngilap kolong ba ini lo kami I kai I khulung jong I hasiteng lenti hang ti hang sinong ti sao kadau ke benengkong kalong ba ilami na la sinong jong ka nang ti na sinong motnyao dak jing thmu ban wan kai li jong khulung jong ka ban kiu spo silong hari ko ba kesusi kalong ba endak kala poi ha po nong spung ha ko ba ka don ka jing pani thong khwai competition ha po pham pernai te haduk kumba lai kenta ai perkhat ke jing sakut kali ko ba penlong yang ini long kumi ba ka ha ban syak sitom habdeng ke jing su jing thar habdeng ke jing leng a jong ka hanrei banyat om don jaka ka jing blok kali menen ka khat ru tarik ha po pernai kam dei ka badang malumala re layu I leng ba ki social media ki ba pher hak ba wat ka wei na ki ambulan ka ba kit nong pang ka ba mi na ki thai nong stoin ban kiu silong kala sakut hang tu tika ek ban kalian jingi kum ka seng ni sukya bat ni pan pau ya ki jing sukya hakmat jong phi ki pai ba baro batang na idao jong ka ka tamasa competition khwai do hanrei hab ban du no ya I mensim I kordor I khun chenrang jong kani ka long kami kabadan menta habdeng ke jing syak sumar hang nei po Holy Cross mairang tina kalian jungi kum kaseng HVC ni skopan penram jur ya kene ka jingle jong ki bor jong ka district administration hakanuk rukom ki ai permission na kamta jong kini ki nong sengkhwai ki nong pani thong khwai haki benta ki bo pher bat haki district bo pher jong kari dum khasi ki jong ni hakanuk rukom hakanuk kendon ki ai hak ba wat ya ka surok national highway nong stoin Shillong la I kumba kadai ka parking lot jong nu ka babu ka jing hadu kata ya ki pai ba khamtam kum ya ini long kumi blamat dala dehi ngila ya kendu mat bat habdeng ka jing ya keren ka jong ilong kumi ngidap da jing so si hadu kata ba ilaong baladak klam don kanu ka jing blok kali kumut ba lai kenta perkham na phila poi sedu Shillong up down la poi re de namar ba ka jing sakut kali ka jing dang kali nakadaw jong ka jing perlong khwai do hapo pam pernai West Khasil kubla penlong ye ngi jinja ku busnosi gani kadai ka khubor ka ba na kalian jungi kum kaseng ni pha si bor district administration khamtam hang ni po eastern west ni I ki bun tadi ki jaka khwaido khamtam hang ni po jingking shwer bat haki bentai ki bopher gani kadai ka khubor si district administration ba na kalian jungi kum kaseng ni kentu ya ki bor jong district ba phimdei ban ai permission chu nang ni sakmat na kamtai ki nong khwaido lada kimnang ban manage lani kimnang ban le hakrukum ka badai lada ki le kumne ka penthut ya ki pai ba no sinong bat khamtam la de jia ya ki bopang ki bostom te gani kadai ka khubor na kalian jungi kum kaseng ban ngech kham ban kalian ki bor jo district kin sim khia ne kam bat khamtam ya ke yin ka sam bopli jo ine I longkmi I bla du no I jong khun senrang jo I hasurok te gani kadai ka kumasai bat khubor ba na kalian jong udisi jong ka West Khasil unsa sim khia bat khot ya kini ki trai ki bopelong ki badan kiti ha kene ka kam ngalak banong ba kadi kam ke bakidon kiti ha jing peniap bro kamun sim bakordor hadu kata ngej ba kebor jong disi kebor jong district hi barokoi kinle ya bodon kam hakikat tu kan ki YouTube channel bad ki social media recent haki rensan social media haki WhatsApp ba pher ki bla ring video ngiu iba hadin balakut ke jing khwai competition ka don sa kawai pat ka bet ka ba het hadu kata bar kata ke jing thong bani thong kali ha ka bala yo I ki bun tali ki kali ki bala bu hang tu hakner jong ka surok national highway tika ek bana kaliang jong I kum ka seng ni sngoban peram jur kalong ba hang tu ha ka tu ke jinya khalai nusip hang tu ngi I don ki bru jong ka sarkar ki ba dei na po ka police department ngimtip ki bat ya ka kerdan ayu ki lak bandai ki langrut ni lak bandai ki officer level le I ba ki don on uniform ti on uniform pipat ki don menta hak tu ka ban pen sam slip pen puli kerteng slip hang tu hatu kani kamdei ke jing pelerani ya ka uniform jong police department ti I ha ke jing start jong ki bor jong ka district admission khamtam u superintendent of police jong West Khasil bat ki weipat ki district ba ki dei ban pengor bat pej benia bhai ki bakum kini on uniform fi haban poi hang tu jeka ban sam slip ban ngaj 1 2 3 kum ta ter le se kini kamdei ka kam ka ba thamulah dari ka long kum ke jing insult ya ka uniform ha ba ki don ha po ka duty ke jong ki